Kum jurung ila ban yusngo ki kun ki ingasem ke belayop pediang henre kim tre ban ino ya ka jinged be junkie kim tre ban pin kuit no ya ki ingasem haba wan uble ha ka jingim junkie kiai ringkat don bun ki ingasem kiai ringkat bat ki dustur ba menshua junkie ka jinged be junkie ha ka ju ka por ki kinia Hakaju ka por ki leit kino ki jaka ban mane uble but nangda ki ong ki kwa ban long kristan ka ketinu uble ka ong ngimla ban he ban san but baro jait ki jinged beach kawe ke liang ikwa kaspa kawe ke liang ikwa jingkorku kata kamla ban yaid don bon gi bryukum ne kawe ke liang ki duai shirhem bakinyo jingkorku kawe pat ke liang ka jingkwa kaspa ka kinyot yaki daki sia jangene ka perte ngila ban yoy bon ki brio kawe ke liang ki playa ka jinge ki peni ba ki long ki ba shirhem henre kim tre ban pin kuit no iya ka jinge jangki ki yinga sem jangki nakie ke baro ka ba pelong yaki ban tlod jinge ngila ban yoy bon ki yinga sem kumne Lese kilong ki bajan bat ki balang, kilong ki bajan bat ki father, kilong ki bajan bat ka sakramen, ki pediang sakramen, haka ju ka porenda ke la pediang sakramen ki bun kam palat ya ka perte. Lese ki leit kiniaru, lese ki leit pinbiangru ya ki ke baro ka balonga jang ka perte, but klam sovutu bakum kene ka jingle jongki ka kinyot pinban ya ki namar, kita ki jinglong baro, ki don ka bor ban kinyot yangi ban penjot yangi kum gi shia ki brio ki bam ting ya ki shia ki penjot yalate ki brio ki bam ku siar ban ki shia ki penjot iya ka jingi do blai hapo jonki ka jingai chong blai hapo jonki ka jingkuid u blai hapo jonki nangda ki ong ngila lelut na dong shadong pimbat le eye namar ya ka ba kongsan ka ba pide ban le kalong sumar ba pihap hapadenge shia minda treshitam ban vengno ege shia lem gonda ki shia kan kejab yangi kane ka de jinglong jambun ki kristan ha kane ka juk kawe ke liang ujiso kawe pat ke liang eke jingit kaspa ke jingit beach baro kayal rengkat kum gini ke brio kinim poisha baning